lockdown biang India pilai sngo ya kini khubor ki message PDF bat ki post baro ki ikum ki basisha hendre ka jingkali ka bakang san kalong kane kalong shisha ne ka dei tang fake news ka khubor bem dai hai kini kisngi bon ki brew ki yo ya ki message ha WhatsApp Facebook bat ki we ki ong ba kan dan lockdown shnong bat ki sor kin khang ki pat ba kin hap shong hayeng bat ki dan ro ki government notice ki ba ikum ki basisha hendre ka sarkar India kala karen shai kini ki khubor ki long fake ki bem dai dan kanu ka hukum patikna ban pinlong lockdown hari India kabamut kalong kini ki post ki ba PUE online ha social media kim dei ki basisha tamba bun pat ki brio ki nget yakane kabaning kong ki brio ki dangkan mau ya ka lockdown ha ka por covid kabaar ki post ki hukum ki official document ki long kum basisha kabalai ki brio ki share khamchak ki shupen saphriang kham da tip kadai ka basisha ne yam fake news kam dei tang ka jing le kai kini ki khubor bem dai ki lak ban pin shap tiang ya ki brio ki lak ban pin mi jing kumar bat ka lak ban pin bakla ya ka jimut ji perkhat tang shi message ba share ka lak ban poisha hajar ngut phi pisan ni uwei bat utu usan ni uwei ka khubor ka postat phi dei ban check sha na khubor batikna phim dei ban share kloi phi ha ban su thu sha ban ngai te ka lockdown India kam dei ka basisha henre ka fake news ka dei ka basisha banya lambakla phila yu ini ang kumpini ki message comment hapo balada phi kwa shu ki video kumpini subha subscribe khuble shibon